Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki riu Runar ki bomla ban itho ha khat santrik uleber ajar pesan kila Wiang ding Dusmon ya gawe ke Jingkieng ding kabade kalinti yat kali na Maheshkhola sha Sohhylleng kabahap hapo Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District kajing thang Dusmon jong ki Runar ke Jingkieng kala kata hadu kata ya ka yat ke yeng jong ki pai ba nong shong shnong kam tam yaki kali ki bakit yaki marba mardi bat ki we ki jingdon kam namar kate ke Jingkieng kade ke bapenya so eki lai tli gishnong kata ka Sohhylleng amar sang bat thengkut katkum kitalong khubor blei alum nu executive engineer PWD Roads Ranikor Division uba di kendia ulay atho baka Wiang ding jong ki riu Runar hapo kate ka than kamdei shu ka sian ka baningkong hendrei ka lajuja bun sian kumta na kalyang ka office PWD Roads Ranikor Division kalama hamting eki Runar ki badan kti ban Wiang ding yeki Jingkieng bat ladalap bagi penjat ni penjulor kin syak pengan haki kenan an kentup ke jing syak set patok bat kakuna ka bahe shushu na kalyang ka office kala kenturu ya baro kinong shong shnong ban ya trelang bat ki bor badai pet bat ban pentep ladalap ya kinu ki kam ki bede ba ke jing penjat ya ki jing tei pat ba